publis batoni pi baro ni khot ngo bahai pi iwe baro ki badon haye ban pe ik program jungi ni yastai ga jungi seng jungi ni wai ka number jungi wai ka ba nyop san ka ba thamai ban rip khandai ka barim jingrai ka babot idai chispa arpho ka ba thamai bat chispa khatwai ka ba rim haka jing sawa ka turoi haka jing sawa ka turoi ba bi ko kin ya lum lang yin ya ku le harut ka wa paralo on the train I'm nang ko cha
ulah long rekat yang ini iwe ulah ri ulah sumar ulah ker ulah da yang ini hak sengi kipor ke bala leit barok bat kumne ila ban don biang hakane ka yeng ka bakencang ka de ke jingri ke jing sumar ke jong ublei hakane ka por ngai kublei sabatan masuk bakmen pi iwe hakane ke janmit ke ba ngilayo ban jam syak sabatan ngenget ba ngile trek ta bat ngila sange na ki kam ki jongi ha ba ngila yo ban diang yak sabatan ngakhat som bhaya pi baro ki pra nget ki badon segi jaka ba pher syakhasi jantia bat ya baro ki paralok ki bahayeng sem ba pinya penla ya kapor ba khndiat jong pi ha ka ban pej ban ngap bat syashkor ya ka tien ke jong ublei Tihan ni kapor banyak caprang ya kerja seng jongi, ngin ya pai syak number jing ruai keba, ars pak kat lain nak keba thamai, cis pak kendai pusan nak keba rim, bat hakan ni kapor ngakot sampai ki nang ilam jing ruai bikin wan syakman. Hãy
kajing pulis dang jongi kani kapor kadai nagi kitab Genesis lenong gabaar dekot gabak nyau ikentin kiba ongkum ni bat utrai uba ublei ula tau ya ubreu na kadeumet ka kendau bat ula persat hagi tliu kmut jong u ya kajing persat kajing em bat uta ubreu ula long kamen sim be em tongin penem jing dwai trai su aingo me hagani kaporu bangila banwan eseng bat me hagani kaporu kat nungi kemen bat ngis ngongo ya me kajing le bahas pun chume bamil ai ngi kemet bokoi kya du kani kaporu adwai me bendan kalang me bat kipapang mustam ru map me kipap kang chungi kabangi jup besusi me men klip matru adwai kating ujisu amen ngai kuble ya i no puli duai ya i badawan sung bat hak ni kapor pat ngin yo ya kajing ruai kerpang na i pastor bat i Shilpa sang pliang ngai kublai sabaton ni pi baro hakani kapor kajing ruai kabangin ICP kalong hakitin nar imma kana kabumut kajing ai kaba ujis Kris u ai hangi lembah kajing yap kajing u Ibab iner yonga yamida sanar pna Woyap salan sumi yeram yo im wapap kamga Isnam wakai nachro yang me waper klamkut na me Maya penyo mi wang kutre ya me umakane Imak nabiang wari yanga Murai yang me yanga Ibor mesin bencana Yai ni na do na chua Ile yang me wam ye usu Namrod kadwon snamu Trikirot no hame teli Waye ules duini Imak nabiang wari yanga Murai yang me yanga Ibor mesin bencana Yai ni na do na chua Don hi imakna ya idai imakna biang wari yanga marayong me yanga ibor mesin bencana yai ni na do na chua ibor mesin bencana yai ni na do na chua teh kani kapor pan in yo ai ka benta bangin yo sngo ya ka jingkren na i pastor jangi tinga tharaya i baro ki babun pli itu iba lasha kren barbor ngamdan kam syuk ban pen itu i teh kani kapor ngin yo no i ka jingkren na i pastor F Langsiang ngai kublai sabaton ni pi baro hakni kapor ki parlok bat ki prabangit ki ba jui pet yakni ka YouTube channel jong ka balang ka jengi nak we ka teo sha ka we pat bat nga kwa ban ai ngu nungkong ya ublei nam ta kani kalat sai sin pat ba ngala ban ya sambat pi ka khubor na ka tin ka jong u para shwa bangin ya shikmat klem na pen slam shu ngin ya pendem ki klik jengi kat bangin duai
kok pa jing ba habneng hakani ka por trai tu kren hangi ngiwan ha ka kher ka jing isne ka jome ha ka kerteng ka jong Jesus Christ ubayap nakam tai ki pop ki jongi bran kam ya usyakri uberit tam jome hakani ka por pat ker khui ki bayo sngo bat ki ba pet ya kani ka khubor hakani ka por atrai bran kam ye ki ro atrai be kin long kinong phla ya kerteng ka jome ha ka leng ka jaka ker khui ki hangno be ki don ha yeng hasem trai ngi dwai be ti blai ka jome kan norang kat bangi ta inge trai bat pendon kami nam ta kaburam ka jame hakrte mathya tamu jisu ngadwai amen ka khubor ka bangin ya puli hakane ka janmet kalong ka dor jong ka khendeu habangi pet menta ya ka jingya di ya thiet ya ka khendeu lara ki briu ki ba shong ki ba sa hasor ka dor jong ka khendeu kalong ka ba rem hadu kata balada pipet ya ka khendeu ki ba di ki ba thiet ki than chanong kandong kalong ka ba khamtat ban nyu i ya kani ka jing kiu dor jong kani ka khendeu ka siep ka ba ki briu ki ya khayi bat ki ya penlong ya ka spa na kani ka khendeu mentang ni pet na ka jing thau ka jing penlong ka jong blai ya kani ka perthei ka ba ma phi manga ngi shong ni sa ni puli na ka jing puli jongi hagnik por na kitab ka ba nengkong tam jong ka bible ka kitab Genesis kalnong ka ba nengkong ka khot ka ba khandai hadu ka ba khatlai ka tin jong blai ka ong bat ublay ulaong tulong kinyalang siya ka way ka jaka kita kibahapo ka beneng batu ay kinpau ka rengkeu ti kalalong kum ta ken ublay ula syukren bat kalalong ki ay baro ki jing thau ki jing penlong jong blay haki hinrus ngi ula syukren bat nyu i ba kilalong nang ta ka khot babut ka ong ti ya kata ka rengkeu ublay ula khot ka khendeu bat ya kata ka jingalang ki ula khot ki duriau bat ublay ula i bakalalong ka bha nang ta ka ong shur khot ka khatwei ublay ula ong ru tu long ba ka khendeu kan pen mi spe bat ki jhor kin sei so bat kin pen sei sembai bat ba ki ding so kin sei hala ka jat ki badon ya usembai hapo jongki halor ka khendeu ti kalalong kumta ti ka khendeu kala penmi spe bat ki jhoro kala penmi sembai hala ka jat bat ki ding so kala pen sei so hala ka jat ki badon ya usembai hapo jongki ti ublay ulya i ba kala long ka babha nyu i ka jing thau ka jing penlong jong ublay ha ka sngi ka balai ula thau ya ka khendeu ka balong ka rengkeu bat ya ka jing don jong ki ka balong ka duriau bat kum taru halor ka ni ka khendeu la ni ka rengkeu ublay ula thau ya ki sentiu ya ki ding ki sit bat ki jhur ki ba ma phi manga ngiyok ban bam bat ngiyok ban pendon kam menta kani gre ki jing thau ka jing penlong ka jong ublay ha ka sngi ka balai larangi pet na ka sam ka ba arphu sau ka nong ka khot ka ba nengkong ka ong ka khendeu ka long ka jong trai bat ka jing dap jong ka perthei bat ki ba shong ha ka perthei baro ka wei bat ki jing don ha ka perthei ka long ka jing thau ka jing pelong jong blai bat ki dei ki jong u bat briu bat marat bat ki jing don jing em ki badon syapok khendeu bat ki badon halor jong ka khendeu ki dei ki jong utrai bat nang tang ni pet hang ni ya ka jing don jong ki marpo khendeu ru ki dei ki jong trai ki ba u blai u ai ha ka ni ka perthei kama mapi manga ngi shong misa menta haga Genesis kalanong ka ba ar ka khot ka ba shipeu hadu khat ar ka ong ka waru kala mi na ka Eden ya ka ban ai ya kata ka kper bat nangta kala khlat bat kalalong sau tenat kaktin jong blai kai thu ingi hak per Eden ladon kawa ya ka ban ai ya ka kper Eden bat kumta kala pat kumba sau tenat kani kawa kabadon ha Eden kat khot bakhat wei ka ong ka kerteng jong ka baneng kong kalalong ka pison kata ka batuj sau dong ya ka ri habila baro ka wei ha ka badon ka ksier bar ka ksier jong kata ka ri kalong ka babha hang taru udon udilium bat umau lenai onyx niu i ya ka jing thau jing penlong jong blai ha ka per Eden ladon sau telikiwa bat ha kini ka wa hak per Eden bat ha kini ki wa ladon hak ni ka khendeu ladon ka ksier ka rupa ladon ki marpo khendeu ki ba kordor baladon ru ki maulanai pio i ya kini ka jing thau ka jing penlong ka jong blai ya ka perthei ka ba ma phi manga ngisong ngisa kanu kalong ka jing krau ka bon ka jong blai
ba ula syukran ti kalalong kini ki ai ke baro ke jing mayan jong ke jing start ke jong blai ke ba ngimla ban sngau thu bat sempang menta kat mingidon ha ke perthai ke ba pop kani ke dai ke jing thau ke jong blai ha ka sngi ke ba lai balarangi pej ha ke jing thau ke jing penlong jong blai ha ka sngi ke ba hanriu larangi pej ha ke Genesis i wai at hanriu ke tin jong blai ke ong kumne u blai ula ong tu ngin ya thau ya ubriu ha ka dur jongi kat bakum ka jing seriem jongi hi hadin ke jing thau jong ublai ya kini ki eke baro ha ka sngi ka bahan riu ublai loong tu ngin ya thau ya ubriu ha ka dur jongi hi ublai thau ya ubriu ha ka dur jong u klem jing duna bat klem don kanu ke jing tho dap larangi pej ha ka lanong ka ba ar ka ba ngiyo ban pulis dang meni Genesis ar ka khot ka bahan nyau ka ong bat utrai uba ublai ula thau ya ubriu naka deu met ka khendeu bat ula persat haki thliu khmut jang u ya ka jing persat ka jing im bat uta ubriu ulong ula long ka mensim ba im ublai ula thau ya ubriu hang ni naka khendeu ngi i ha ka khendeu don ki mau kordor don ki ta ki mar po khendeu kum udeu yong kum ka ksier ka rupa ki malonai bat ki wai di ki ba phila banjer ki ba don ha ka ni ka perthei bat ublai simla thau ya ubriu na ka ksier lani na ka rupa ublai simla thau ya ubriu da udeu yong lamni ublai simla thau ya ubriu na umau ublai simla thau ya ubriu na usiep hanrei ublai ula thau ya ubriu na ka deu met jong ka khendeu ublai ula hier shakani ka khendeu bat ula thau ya uta ubriu bat ubayeng hapdeng jong pi ubayeng hakmat jong pi mentaru la thau yu na ka deu met jong ka khendeu kanungut na pedang jengi kiba sengau tenat lani kiba i ya ka khendeu ya ka pumpum nganga isi ya ka pumpum bat ngam sengau tenat la ka bit ha ka kejat la ka bit ha ka juti ngisai bat nginyat ya ka tu ka pumpum hanrei ke jing krau bat ka jing mayan ka jong blai ula thau ya ubriu na ka khendeu na ka kti ka ba ublai ula wan ban hiar daladi sa ka perthei bat ula sim ya ta ka kti bat ula sandur ya ka bat ula pen itenat ya ka bat ka Bible ka itu ingi anda haba ublai ula dep ban thau dur ya ubriu ula persat hagi thliu khmut ju ya ka jing persat jong ka jing im ti ubriu ula long kata ka mensim ka ba im ubriu sim lalong jing thau ubayap namar baka bor jong unong thau kaladon ha ubriu ba ublai ula ai u ya ka jing persat jong ka jing im haki thliu khmut jong u bat ula long ka mensim ka ba im Niu iya kani ke jing thau ke jing penlong ke jong blai ya ubriu bat kumno pat ublai ula thau ula penlong ya ki angel ngine pej na ke kitab sam kalnong ka ba sispa sapu pra kat khot i wei ru san ka ong tu ya ro ya try tu ya ro ya try na ki benang tu ya ro ya try ki ba jrong tu ya ro ya u phi ki angel jong u baro tu ya ro ya u phi u paj ba jong u baro phi u paj jong u baro tu ya ro ya u phi ka sngi ubnai tu ya roi u phi ki klor ka jingsai baro tu ya roi u try tu ya roi u phi ki benang jong ki benang bat phi ki ki bahalor ki benang tu kin ya ro ye ka kerteng u try naba ulah hukum te la thau ye ki ka Bible ka itu sya yengi hang ni ublai ula thau ya ki ai ke baro ki bedon hang te hasun benang lani ki bedon ha benang bat ye ki met benang kun thup ye ki angel ublai ula syu hukum tulong ti kalalong ublai ula kren bat kilalong nyu i ye ki ai ke baro ki jing thau jing pelong jong blai ha ki henrius ni ha ka parthei ula kren ti kalalong like no ya uwei ujing thau uba ublai ula thau bat ula hap ban wan daladi se ka perthei ban sandur ya u ha ka dur ke jong ublai la thau ya u balai tharai ublai ula hap ban wan daladi ban thau ya ubriu na ka deumet ka khendeu ka bam idon dor kani ka khti lani ka ta ka pumpum hari ublai ula thau ya ubriu nang ta ni i ublai ula thau ki angel da ka ba syukran bar ki baro ki bedon ha beneng bar khendeu
Hanrai ke jingmayan ke jong blai kalong ban pen sngau thu yeki angel bat ya baro ki jing thau ki badon ha perthai ki badon habneng ba utau nong thau jong phi janga ula ban pen long ye ke mensem ka ba im tang nak deumet ke khendeu tang nak ta ka kti ka badon ha ka khendeu u blai ula ban pen im ya kata ke jing thau ka ba ula thau re ke kti blai bar ke kti ka ba krau ke jong u da ka bor blai jong ula thau bat la sandur ya phi ba dinga ha ka dur ke jong u Baik ke jing tho jong u norwai sam ko ong sispa lai pu khandai khot ka bakhat sao ko ong ngan ai ngo yami nabala thau iting bat phla yanga ki ba phla ki kam jong mi bat ka mensim jonga ka tip bha ya kata o unong tho sam us ngau thu hang ni ya ka jing thau ka jing penlong jong u blai ya u briu ba u long sisa u jing thau u ba i phla bat u bala thau kerpang na ki baro ki angel la chu thau ki da ka ba ublei ukren henry ya ubriu ublei ula thau kerpang haka dur jeng ba ula sim na ka deumet jeng ka khendeu ba ubriu ulong ujing thau uba kordor hadu kata namar ba ublei ula persat hu ya ka mensim jeng ka jing im amen ublei ula thau ya ubriu ngi i hani baki angel baki wedi ki la pej lengo ya ka jing thau jong ublei kan thuk u lucifer u i ka jing krau ka jong ublei ba ublei ula thau ya ubriu haka dur jong ba u lucifer u bala chu thau da ka ba ublei ukren ya ki angel baro bat kila i ya ka jing phla bar ka jing mayan bar ka jing krau ka jong ublei ba ublei ula ban penlong ya ubriu la ne u jing thau ba im na ka deumet jong ka khendeu ngini pej u ei u ne u jing thau u ba krau bor hadu kan ni u bala ban penlong ya ubriu u ba im lani ki jing thau ba im tang na ka deumet ka khendeu Larang ipek haga gospel kat kumu yonis kelong ke ban nengkong kat khot iwei hadu lai ke bible ke ong ha ke ban menengkong ula don uktin baru ta uktin ula don bat ublei baru ta uktin ula long ublei une ula don ha ke ban menengkong bat ublei da ula long ki e baro bat klem u om sem la long ka e ru ke bala long ublei ula thau ke perthai ha ka ba menengkong tha ka ktin ka jeng ula ong to long ti kala long ngini pek u ei uni uktin la ni u ei uni ublei ula thau ke perthai ha ka ba menengkong uba krau bor bat uba ka jing start ber ka jing mayan jeng kalong ka ba ngimla ban snau thu ka jing jiliu jong ka jing mayan ka ktin ka jong blei na uyonis ka jo kalanong khot ba khat sao ko ong uta uktin ti ula kenjado bat ula samsa hapdeng jongi ban ngiliu kimi shan ye ka burom jeng ka burom ka badakat ka jong balakha marwei na ukpa bala dap da ka jing ai bat ka jing sisa une uktin ubala thau ye ka perthai ude une ujo uktin ubala wan se ka perthai ar hajar snem menswa ubala thau ya phi bat enga ka dur jang bat ki kpatemen jengi kila hap no se ka pop bat ublei yo i ye kene une unong thau ula wan biang se ka perthai ban pen im ya kita ke jing thau ki jong ki bala hap no ban pen i ya ka dur ka buram ke jong ublei ukpa ubah beneng lamba ka jing im ke jing long ke jong bat udei une tin ubala wan long do haka jing long do ka jong breu ula wan se ka perthai ban khot ya phi bat inga ban siu spa yangi ban pen i yangi ya ka lenti jong ka jing pen em u Jesus Christ ula wan se ka perthai arjar snem menswa se ka perthai ke bala hap se ka pop se ka ba ula thau ya tau breu bat ulai le persya ya unong thau nyu iya ka kamba ka jong Jesu ha ka gospel kat kumu yonis kalanong ka ba khandai lada pipuli ka nei sapang wei ubriu ba matla ngine pe kat khot ban riu bat ka ba nyau ka ong onda ula kren nye kine ki ai ke ru ula bia ha ka khandau bat ula thau ya isbo khandau da kata ka umbia bat ula ta ya eta isbo khandau ha ki khmat jong uta uba matla u Jesus Christ bat kisenram ki i ya wei ubriu uba matla nadu badang kha yu ka jing matla hani kalong ka ba pher na ki wei pat ki briu ka ba matla ba une ubriu simla don ya ka ni ka peleu khmat kani haktin penar ngi ong ka perlung khmat simla don ya ka ni ka peleu khmat ya kene ki ai bol hani hanre u Jesus Christ yo i ya une ubreu bat ula sim naka khendeu bat ula bia hangta ula ta da kene ka khendeu haka khmat jong tau breu ti ka ai ka bajia ya tau breu bamala kong kumni khot ba nyau bat ula ong hu to khilai ta haka pungsum silom ka bamut
kabalong kabalabatay balapha silam kamut balapha une uday usenran u balapha jong Jisu ban lepta ha kata kapung kabadon hasilom namar kata ula let bat ula petang bat ula wan uda pet amen kani kalong ke jingkrau bor jong tau nong tau ubala tau ya ubriu na ka kendeu bat ublei ubalong u Jesu Christ ula tau ya uni ubriu ya ka khmat ka bathamai ula ai u na ka deu met jong ka kendeu na ka sembo kendeu ula ta haki khmat jong u bom dan kani ka peleu khmat nadu balakha yu yu iya ka jingkrau jong uni nong tau ula tau ya pi bat inga ula man penlong ya u jing tau ba im na ka kendeu bat ula ro ban pen khia ya ubriu ubadon ka jingpang matla ubom dan khmat na ka kendeu om dei ba ka kendeu ka long ka bak ka badon kata ka kamba lani ka don bor henry ka bor kam syong ha ka kendeu henry ka bor hani ka syong ha ka ti jong uta unong thau ha ka ti jong uta ubla thau ya pi bat yenga kani kade ka jingkrau bor jong u Jesu Christ unong pen im u jong pi bat jonga ngin ya ro ai kerteng na u uba thau ya pi bat enga badu i ke jing koridor jong ke jing im jong breu we i ke jing koridor jong tau jing thau ubala thau na ka deu met ke kendeu badu i ya pi bat inga u kwa ru ye ni ba ngin pet kita ki khmat ki ba kan zaman sim ke jongi bangin yo i ke jing start bar ke jing krau bar ke jing mayan ke jong blai ha ke jing im jongi bangin ai burom bat ngin ai ke jing ya ro shu bang ngin sim naladi bangin weng no e ke jing sarong na ke jing im jongi bat bangin pen krau ya ka kerteng ke jong u Jesu ubala wan ban siuspa ya pi bat inga larangi pe ya kitab Genesis kelanong kebalai nyu i ke jinghap jong ukpatemen bat ka kemitemen jongi hani haba kila syak skor ya ka ktin jong syaitan haba ulawan ban syukor iki bat kila sedang ban artatin ya ka ktin ke jong blai kumta kila bam ya tau sok ubadan ha pedeng ka keper udeng ya ke jingtip ke babha ke basniu bat kumta kila hap no sikapop bat kila do le no e ya ka buram ke jong blai ni baro ngila do le no e ya ka buram ke jong blai naki rom lai alpulai pin siam ya kene baladai pipek haga Genesis kelanong ka balai khot ka khat khandai ka ong da ka jings ep ka khmat jomi men bam mila ukpu ha do ba men dap men pai den pat syaka khandeu namar nakala sim nyeme bat na ba ka khandeu milong bat syaka khandeu bat syaka deumet men let pai pat nyu i ya ubriu hang ni haba ula kentaj ya ublei haba ula kentaj ya unong thau ubriu hang ni uni ujing thau long ai su henry ula long tang ka deumet jong ka kendeu ngayeng hang ni khmat jong pi ngam don dor ai naladi henry ngalong tang ka deumet ka kendeu ngalong tangkum ka tu ka pumpum ondang ngalayap ladang ngam priang ya Jesu ha ka jingim ka jonga ngam don dor ai mapi ban mangangim don dor su haba ngila kentaj ya Jesu ha ka jingim jongi haba ngila kentaj ya tau nong thau bala thau ya pi ban inga haba ngila kentaj ya ka jing penim ai ka jong blai haba ngila kentaj ya ka jing mani ya tau blai ubasisha om don dor su kata ka jingim jongi handre la rai ngi stang ban yap bat ngila long kata ka deumet ka kendeu bat andala tep ya pi bat inga ngin long kum kata ka deumet bat ka met jingi kan put bat kan lech ka kendeu om don dor ai su ngi i hani lada pia khlat na ublei lada ngangam don jinga dei bat ublei lada la penia khlat ya ka jingim jinga na ublei lada nga kentaj ya tau nong thau lada nga syak skor ki kitin jing sukor jing ki wei lada nga syak skor ki kitin jong boman lada ngi mani bakla ya ublei ngim don jinga per na ka kendeu henry setang ban berat no e ta ka kendeu ka bom don dor ai ngakerpat ban ngakentu ye pi ban priang yo Jesu ka jingim jong pi bat pek show Jesu pin yo i ka jing janai bat pin yo i ka ka jingim ka bat thamai hau ta ubala thau ye pi bat inga ha ka dur ka jong bat ubala siuspa yangi nakani ka perthai ka bapop kabala ya lam rau yangi sikapop hari ublei udang khot ye pi bat inga o kat no ka pen pang not yo Jesu habau yo i ngi kentaj yo habang ken ya ka dor habang yo i ka ka dor jong ke jing sispa ke jing ka ba ulawan ban ai ti dala de da ka jingyap jong halor ka ding phna ba u i ya pi bat inga da ka jing i ka ba bom jikut kat no ka pen pang not ya ta nong thau jongi kat no ka pen pang not ki kimi ki pa kiba don ki khon kiba tam sneng hayeng hasem kham tam ya ublei ubla thau yingi hakadur ke jang kat no ka pen sengusi bat ka pen pai ar liang ka onut ke jong Jesu
bat u ya sai bat u yam na kam ta ka jong phi haba phi kan ta yu haba phi im ka jing im bat kan ka par thai haba phi ngai no blai hari u blai u yai khot ye phi bat inga ta ka jing i ka bom ji kut ula i yangi bot la pen pau shinai ka ta ka jing i ka jong u ngine phai na Jeremia kalong ka ba khat phra ka khot u e ro riu ka ong kum ne ka tin ka bala wan ha u Jeremia na utrai ka da ong to khelek to khi bat let hier shaka yeng un nong thau khiu bat hang ta ngan pen ngeu yami ye ke tin jonga hang ta yang ni let hier shaka yeng un nong thau khiu te hakmi utrai yela ka kam halor ki shalantem hang ni ublei u ong ya u Jeremia ban let shaka yeng jong un nong thau khiu habadon un nong thau khiu ha Israel ha Jerusalem bat kum ta u Jeremia usngap ye ka tin ga jong blai bar u blai ong ye u yang ni let hier hang ta u Jeremia ula let hang ta bat u ye u nong thau khiu u badon ka selan tem ban thau ye ka ki khiu khendeu khar ba sao ko ong te ha ba ta u khiu ba la thau da ka deu bar tha ula sniu ha ka ti u nong thau ula thau pat ye u ban long u we pat u khiu kat ba u ibit u nong thau khiu ban thau ye u nang ta ka ong on kum ta ka tin u trai kala wan hanga ka da ong ko ka yeng Israel hang ta hatu ngam la ban le bat phi kum uni u nong thau khiu ong u trai hakmi kum ka deu bertha hakakti u nong thau khiu kum ta phi long hakakti jonga ko ka yeng Israel ublei ong yo Jeremia ong khele saka yu nong thau khiu bat pe yo nu nong thau khiu haba u thau ki khiu khendeu ta ki khiu deu bertha haba ki ne ki khiu kim mandur ki sniu dur bat uni u nong thau khiu ula ban thau da wei pat baru blei u hikaya u Jeremia ong kumne bakum ta kumba uni nong thau khiu ro ula thau ya kita ki khiu kat ba u ibit ban thau ye ki kum ta ro u blei jong phi ula ban thau ye ka jing im ka jong phi ula ban thau thma ye ka jing im ka jong phi bat jonga kabala pai kabala pra u Jesu ula ban maramot ban tei biang ye ka jing im ka jingi leng ba ka jing yap jong u open i ye ka jing i ka jong u ba ula ban thau ye thma ye ka yeng ka sem ka jong phi bat jonga lara ka chong kha man jong phi ka jing dei ha yeng sem jong phi kale pai kale pra hanrei u Jesu ula ban thau thmai ya ka jing im ka jong phi lara ki samla ki bla penjot da ki jing kerni jong ki drugs ki kiat bat ki jing di ki baharu kom lara phi ai ti ka jing im ka jong phi u Jesu udang la ban thau ban tei ya ka yeng ka jong phi ban thau thmai biang ya ka jing im ka jong phi ka bla penjot da ka pop compare kat no ka jing im ka jong phi ka sniu bar ka jot ka pra hareng gidon kam ban sha ba uta unong thau un thau thmai biang yangi ha ka dur ka jong ublei ha bangi it ka jing im jong isu kanu na preng jong phi ki samla ki long pa ki long kmi ki parlok ki jongi ki ba pe ya ka ni ka khubor ha ka ni ka por ki ba ong try ha ka ni ka por ngap diang ya ka ta ka bor ka jing thau thmai ka jong me ngal long kum uta u khiu u bala pai u bala pra henrei mi long uta u nong thau try thau thmai ka jing im jonga it ka jing im ka jong phi sha u Jesu bau Jesu ula ban thau thmai ka jing im jong phi ngi i ya ka ni ka jing mayan ka jing thau ka jong blai ya u briu na ka khendeu na ka ta ka deu bertha ka ba ula thau ya u ha ka per eden bat u blai urang la ban thau thmai biang ya phi ba dinga ha ki ni ki sngi ki ba khat du la dangi it ya ka jing im ka jong isa u Jesu ban ngi i ya ka jing krau ya ka jing mayan ka tin ka jong blai bar ka ta ka bor ka jing phla bar ka jing krau ka jong uta u nong thau u bla thau ya phi ba dinga ha ka dur ka jong u ka nei kain kadai kata ka bor jangga gospel upol ong rom iwe khandriu ong namar ngam sngula rain ban phlai ka gospel o Chris na ba ka long ka bor ya ka ban pen im ya uwe pa uwe ubangai u Jesu ula ban pen im ya uwe pa uwe ubangai ha kata ka gospel jong ka jingyap jong u ka gospel kadai ka khubor ka baham ba u blai upen im ya phi ba denga lemba ka jingyap jong u blai u siu spa ya u breu u la thau na ka khendeu u yo i ya ka dor jong ka jing thau jong u ya u tau jing thau baru kwa ban bo ya ka kerteng ka jong u ha u tau jing thau u bala thau u blai u tho e kerteng jong u ha lor ka silang mat jong phi bat jonga da ka bam ngima ne u kata ka sngi ka ba khoi ka ba kentang ka jong u bangin long ki khon ki bala pen kentang bangin long kita ki khon ki ba kentang ha khmat jong u ha bangi song sngi ru ha ka sngi ka ba ula pen kentang khoi
haba pipet ya kanu ke company ya kanu ke karkhana ke basnatier ki jutho ya ke kerteng jengki bala thau hangta la thau da kata ke company lada pipet ki kiwi ki nu ki jing edi hayau hahat kum taru ublei haba uthau ya ubreu utho eka kerteng ke jong u kwa ban bo e kerteng ke u halor ke selang mat jengi da ka bangi lek biang sya ke jing thau ke jing penlong jong u na du ke jing penlong jong u na kitab Genesis hang ningin sem ya ke kerteng jong u ta unong thau jengi ubla song sngi ubla song thaj ha ka sngi ke bah nyau dei kata ke bangi pediang ya unong thau bat ubla thau yengi bo kwa ban thau thamai ya ke jing im jengi lada pila pen khen pila le ben sang ya kata ke sngi ke bakentang jong blai kane ke khubor kalong nagamata jong phi bat jonga bangin yo i hane ya ka dor jong ka jing kordor jong ka jing im jongi ka ba blai ula thau ha ka dur ka jong u bon na prem jongi ngilong ki briu ki bla im auria ngila im ya ka jing im ka bom dei hok shu ban yo ya ka jing pen im ka jong blai ngila ya sakma ha ka ne ka parthai ngila ya serum seneng ngila ya kum tau khon serong auria hanre ublei udang don ke jing ik bar ke jing isnai ya kita ke jing thau ke baula thau na ka deumet ka khendeu ba ublei udang ik ya phi bat ingara ka jing ik ke ba bom jikut ka tin jom blei ka ong nang kong karin kalnong ka ba henry ud khot ka ba khatwei ka ong kumne bat don na phi ke bala julong kum kita ngap don na pedeng jingi ke bala kum kita lada phi pule na do gat khot ke ba khandai si pheu phin siam hani ba upol kren si phang ki briu ke ba tu ke ba klim ke ba long kum nei kum tai ke ba ya auria henry na pedeng jingi ro ngila long kum kita bat ka bible ka ong hani henry la sai ye phi henry la pen kho ye phi henry la pen san ye phi ha ka kerteng jong u jisu ba try bat uda u mensim u blai jongi hang ni wapsel pol uong ba pila long kum kita henry wat la pila long kum kita henry ka jing ai e jong blai ka dap yang ye phi ha pedeng ka jing tulot jong phi ula pun khoi ye phi ha ba pila pedang ye u ula sat ye phi ka snam je u ha ba pila sim ye ka kerteng jong unong pen im ha ka jing im jong phi bar ula pun san ye phi ha bala rai pen rem ye phi ka parthai don ka jing kermen ye ka jing im jengi ha khmat jong jisu u belong unong thau bo i ye ka dor jong u ta u jing thau namarula IT yala dira ke jing im jong u halor ka ding phna bat ngin pej na ka city ka banang kong jong Petros iwe khat phra khat khandai ka ong haba phiti ba om da ki ba sep kum ka rupa lani ka ksiar bala siuspa ye phi na kata ka jinglong jing im bathala jong phi ya ka bala IT pateng la pateng na ki kpa Henry de kasnam bakor dor kum ke jong ukon lam rod ba klem pop bat ba klem tho bria ke jong ukris ken au apostol Petros hani upen kan mau yengi ong ba la sius pa ye phi om da ka ksiar ke rupa la thau yo briu yo i na ka deu met jong ka khendeu ka bom i don dor hakmat jong ki briu henry u blei u kwa ya ki jing thau ki belong ki angel ru bakin khmi ya ka jing mayan ka jing krau jong blei baula ban penlong ya u briu ba im na ka deu met ka khendeu ba u blei la thau yo briu om na ka ksiar om na ka rupa yo i ka jing kordor ka ksiar ka rupa ha ka perthai ka long ka ba kordor hadu kata henry ngis ngau tho hangni ba ka jing im jingi ka kham kor ban ya ka ksiar rupa ka jingim jingi ka kham kor bani ki wei ki jing thau ka jingim jingi ka kham kor bani ki sim yeng bat ye ki wei de ki jing thau ki ba par ba ki ba her ha ka ne ka khendau namar ublei ula thau ngi ha ka dur ka jing u barla airu ka jingim hangi ula airu ka bor prakhat hangi bar kwa ban tho e kerteng ka jing u ha ka jingim jong phi bat jonga ula chiu spa engi da ka jingyap jong u om da ka ksiar ka rupa ha da ka jingyap jong Jesus Christ alor ka ding phna Henry de ka snam ba kordor ka jong khon lam rod ba klem pop bat ba klem thop ria ka jong u Chris ken yo briu la sius pa om na ka ksiar grupa om da ka no ka bala ban sius pa yu Henry de tang da ka jing im jong ta unong thau de tang da ka snam ka jong u kala ka bala ban bujli ya ka jing im ka ba rim jengi bangin kup ya ka jing im ka jong Chris hang ning yo iya ka dor jong kata ka khendeu ka bala thau na ka ne ka perthai bar ka long ka ba kordor sisa haba ublei upen long ye phi bat inga baru jisu kwa ya no ro banjot na kata ka dau u ai la di la ka jong ka jing im da ka jing yap jong u halor ka ding phana bar bangio i ya la di ba u jisu i ye phi bat inga baru kren se phi bat chenga ha ka ne ka janmet
lada phirang le kaya ka jingim ke jong phi perkhat kat no la le ben yu jisu tang ban pen im ye phi bat inga la pediang ye phi namar la kentai ju la map ye phi namar la sa prek hakikti ki chat ju namar ka jing le beman ke jong i hak ka jing im jong i mal la ka sngi uno briu ba pang ha ni ka perthai para shwa ba unyap ki doktor kimla ban pen im yu hari ki don kam ye ka snam ban pen im yau ta nong pang ma phi bat mangang la rai pen rem yingi stang ban yap no om don jingker mensu hanrai une ujo ublai ula thau yingi ha ka dur ka jong ula wan ban siu spa yingi na ka perthai ka ba pop ula wan ban khot biang yingi saladi bangin yo iya ka dor jong ka jing kor dor ka jing im jongi namar ublai ula thau ma u ya ka jing im jong phi bat janga ula thau yingi ha ka dur ka jong các tin trong play ông nâng con karin riu ar phèo ông namar la thiet no ye phi ra ka dor ba te namar ka tal to pendon bu rom ye play ha ka met bat ha ka mensim trong phi ki ba long ki jong play kani kalong ka jing khot jong play ye phi bat inga ki jing thau la da phim yo e ka dor ka jing im jong phi ublay ong la thiet menta ye phi ra ka dor ka jing yap ka jong khris salor ka ding phna om don ka dor ka ba kham kor dor ye ka jing im hanre ka jing im ka jong khris kala long kham kor dor ban ka jing im jong i ki nong pom weng no e ka jing sarong weng no e ka jing sngew khleu weng no e ka jing sngew hanga weng no ye ka jing ya pen e bat sha ba ka jing im jong khris kan thau thma ye phi ban kup ye ka jing im ka jong khris namar ka jing im jong phi bat janga kam don dor e ye ka burom briu ka jong itu bread no ye ka burom ka jong phi ye ka e ka ba phila ban le hanre de tang da ka bor ka jong bre la pen im ye phi ban ya hadu ka ni ka klimat da ka jing start bar ka jing la jing ban le ki kalong tang ka janjot akhmat jong ble ka hok jong i kalong tang ka janjot ka ba jakhlia hanre da ka hok ka jong khris la pen im bat ye phi bat inga ka jing im jong briu kalong ka ba kordor hadu kata bau khris ulawan ban sius pa yingi baru kwa ban pendon kam yingi kita ki khon jong ki bala yo mat ya kata ka jingai ki bala yo mat ya kata ka jingim ka ba thamai ban pendon kam yingi kum kita ki khiu ki ba thli kum ki khiu jong ka jing ai ki bom don dor ki bala jingai ni uhre ula sius pa yingi ba ula thau yingi na ka deu met ka khendeu Henry haka wei ka sngi ula kular ringi bangin yo ban yaj haki surok sier banela jong ka beneng batmai bar ka khendeu ka batmai bangin yaj halor ka sier baka jingim jong briu ka kham kor ban ka sier bat pio i ha beneng ka batmai ka khendeu ka batmai baka sier kan long hapo ki slajat jangi bangin yo i ka sier bangin yaj halor ka sier ka banela namar ka jingim jong pi ka jonga kalong kham kor ban ka sier ka rupa kan ka perthai om don balak ban ye bujli ye ka jingim ka jong breu hande ditang da ka jingim ka jong khris khanang bangin yo ban poi ha ka beneng ka batmai ka khendeu ka batmai ula it la di na ka mata ka jingim jongi khanang bangin yo ban yu ki surok sier jong ka beneng bakata ka khendeu ka ba ublei ula thau ha ka dur ka jong kala ban poi se beneng ha ka wei ka sni ba don ka jingker men ye pi bat inga ki nong pop bat namar ka don ka dor jong ka jingsi spa da ka jingi ka jong khris ba ka jingi ka ba bom jikut ka jong ula wan ban IT la de nakam ta ka jing im ka jong phi bat janga blain kur khu yangi ha ka ni por nakam ta ka buram ka jong blai amen ngai khu blai ya i pastor i bala ya sam ya khu bor hap deng jongi shisha ka long ka khu bor ka ba ai ji hi ka yangi wei pi wei ba dei lamba ka jing don ka jong jisu hapo jongi ba ka long ka ba kordor e bat kamen toy bengin yo iki hakane ka perthei lada ujisu umdan hapo jongi bat ngim ya hakata kalenti ka bade kat kum ka mon ka jong u de khuble shibun ngila yo khubor ka ba ajing men toy yangi wei pi wei ki ba pet ki ba ngap yaka hak ni ka por ngin yo ka jing ruai pen wai ka ba thmai sau spa nyau phnyau ka ba rim sau spa lai phau ka subhai ki nay lam jir wai bikin wan skman
Tunggu ni duai. Kok pa jingi ubah beneng. Ni aingo emi try bemila thau iting bat phlai ngi hakadur ka jome. Bat ngi aingo emi try bami khot yangi bangin phai shme. Ni aingo emi try bemila thau yangi tang na ka deumet ka khandeu. Ka bam idon dor haka jingpet jingi kum ki breu. Hare ha khmat jome try kalong ke ka bamayan bat ka phla. Bangin pen khat ya ke jingkrau ka bor ka jome. La thau yangi da ka kti ka bran bor ka jome. Bat me kwa ini atrai bangin pendan burami kerteng ke jami ha ka jingim ke jangi trai rap igi jing bamla ber ki jing bambiang ha ka jingim jangi malaga sngi bat ai ba ka dur ke jong kris kan pau ha ka jingim jangi ya ki bla thau na ka deumet jang ka khendeu bat ya rap ini atrai ba ha ka wei sngi ngin yo ban yu kejat ha ka ta ka surok ksiar benela ka bat long ha ka beneng bat mai ka khendeu ka bat mai trai rap igi badai tang na ka jingai ke jami ka bla ban penpoi yangi ha ka ta ka jing beneng try kren shiki briu ke jome ki bio sngo ye ke khubor lara kim pat sngo thu ye ke jing e ke jome ki try ai bementa on kta e ke do not jengki da ke jing e ke jome ko try sngo ye ngi hani klimat pan ma ki pop ki ba bon ki jongi ha ke jing im jing try ha ka teng jisu ngi dwai amen.